Ban kintiyo shakmat ya kapule puthi ha ka constituency u MLA barim ka mauring keneng u badai u chief executive member ka KHEDC u ba penyait sing CM ulalait ban play patba ki artli ki kamra kelas ki balashna ha kapor ba udang long u MLA ka thain bat ya kani ka kamra school la play thamai ha Saint Rose secondary school ka badon ha umpling Hagani gasngi lawan bandon lang urang ba asnong u father John wa lang u badai u parish priest ka umpling parish ringkat kinong hikai Layat ho balaki kamra school uba penyai ula penyo lingba ka scheme SRWP jong usnem ahja arpuar bar arpulai hakamang tingka ka bala coach Paulak ya ka bala penyai lingba ka maupat community rural development block na ka benta ban pinka kamra kelas. Ublay na kabanda gini besi ikanan badai kicing penyai bestap kicing ublay ba hingkap badi ba penyai igalayaram yangi na kabanda niki arli di classroom hagaban plina menta tinggi da ai kicing ublay kita kerpan ki penyai na kabanda kicing ublay kicing pi penyaram bat kam tame wala da ki skim na do ar apply hindrai ka kena sim jo kicing tri jong pi na kabanda Ejak bendri bat kam tame na kabanta ke jingroi ke jingpa ki lang salang kalendon berbor happy ini ki bok kiro ba pinang syad nang klang bat kam tame nang syai jingur ci berkat pinang la syu ban trei na kabanta berboran ke jinglei na kabanta ejak bendri bat mengibaro ki bok ki ni duai na kabanta jingpi syu Te nikong ni shop nasoban I play ye iba Pascal Lindo ki belong in General Secretary jongka Palang Shnong ni po play kumju sukumen ye kajing ye don mikat lang jong i Father John belong i Parish Priest jong ni ka Parish ni po play nang ta kino hikai i headmistress kirang ba palang jongka Saint Rose Secondary School hang ni po play te nakaliang jonga shimet nasoban penpau jesungu yoblay wala play kini yangi kini kalat ya kabangin yo ban ya don langkum ni ban sakhi nakamenta ban play ya kini ki artli ki classroom extension of school building kabala yo ya ka jingirap naka MLA scheme jong snem arja akulai but nakaliang jonga nasoban penpau ya jingkimen ya ka school managing committee ringkat ajing page lang jing father balong parish priest iba lala ban pendap yang ni kam akapor ke biang but ngila ban sakhi ba ketika jing trai ke ba la scam ha itanat bakalong ke jing shngai ye ki khna ne ki students ki bawan school ne te ho nitip ka Saint Rose Secondary School ketika school kemudian hang ni hapo deng sort hang ni shnong upling te ngi ki bobon ha ki students na kan shnong bat na bar jong shnong ki wan te hagajing ya trelang kapa nadu kisnam ki bladap ringkat school managing committee ba kinong hikai nilai perkhat ba ladadon kalat la idei ban yo extension of school building na kamenta ban yabit yabyang ki na bakulihan ni je sukumen baling ba kan ka MLA scheme la yo ban yarap but lingba ka CNRD department lingba ka block office mopat la yo ki work order bala pentre tengik scam kan ka jing yo ekanika extension of school building kan penkului yeki classroom tam menlak ke jing khapnya haga jing buan jong students ke enrollment na usnam shusnam but kermen scam waling ba ka Saint Rose Secondary School hangni ka jing shakri ban penang start yeki khun kikti hapo shnong kanang yai kiu na wisnam show wepat kanang yai bit yai biang kanang bha nang miat kanang mi kipor sni banang wan te asukmendu hanika sni ya kabangin yo kalat ban sakhilang yakani ringkat ke jingdon lang jong irang ba shnong jong shnong umpling iba sanwat pengrop te baju ya ai ke jing trelang nakaleng ka shnong ru la kalong bat ni kum kinomi khmat lene ba ki school ki badan hani ho shnong lene ba kinunu ki committee ki ba fair ki badan ka benta ban ya te ya ke imlang ka salang ya shnong ka thau te sa hisien ngaso ban penpau ke jingmen ka bakrau kan ke sngi
ya kaba nginyo ban play ya kenika school building extension nakamenta ka jingbyang joki kena but kermens camp bakani ka school kanang la shushu ban ajik shakri kabede ban penang pet start yaki happy barit yaki kena nang ni shnong bat na bar jok shnong kum kata jikle yakani ka school bakmai Singo secondary school hamni ko